Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka KHDC kala maham ting ru ya ki kle nong sinsyar snong na du kirang ba snong ki sordar snong ki ba ai NOC she ki breu ban seng ya kinu ki kam klem dayo ka jing menjur na ka KHDC ni ka land department ke jungi ke ju ai ke jing sekri ya ki pat ba ha ka ban penbiang ki records ban ai ki NOC ki prepare apa ki apply ki bubun ki la kalong ha ka industry la kalong ha ka mining la kalong ha ka land development ni kini ki kam ki baki pat ba bahap apa ka council ke jungi de benda ki ha ban apply ke NOC ke jungi baki tum kam ya ka map ke jungi te namar ba ka ni ka rate mo ka fees ke baki ha ban sale la revise last halu ka senam arhaja khatwe te ba hadin kata kam semdan ke no revision tinggal i slow day ba kum ka isi ban penkentiu no ya kan ni ka fees namar kumangan syuai nuksa ka dan ka baik patah ni ju isu iki patah seki tuki priu ki babat patah na po se konsel ngilap baka patah fees kali tang show tengka ta umur ka mo ka bor mentas show tengka kam dan dor su ta kadang ngila kentiu no na show tengka ya abu no aspa tengka nang ta kam tam te la kamru ya ka jingwan ju ki priu ki banabar ban set up industry hani dari ban snack ini ki business mo te nakalian ka jugi ngila parking ini rupa ban kentiu ya ka fees naka existing syaki fees ki thamai te ka baang ngila ai ka la approve daga isi kumno ban penbahai ni department bangindan naga jongki tiar gitar ki babiang ki equipments ki babiang te kani rupa nakalian ka isi kala munjur te kita kilong ki ba ka isi kala approve ka executive committee jong ka KHDC ha ka jingelang ka long ha ka arp sau trek jembang arjar kat khandai kala rai ban pen kiu thamai no ya ka jing se bai pata na ka shpho tangka shaka arspa tangka bat ya ka ni ka jing terwa lawan ra du ba tito starwell khan em badai pet ya ka tnat lan jong ka KHDC bat nakaliang ka isi kala shem ya ka jing munjur ka jing dei ba ki jaka ki puta mo na mal ba nakaliang ka isi ni sukya kamta mi ki jingja ki disi ki bay dei baka mo ki jing INOC jung ki nongelam snong ki soda ha ki jing dei kamta mi jaka jung ki boda dengan so ba na kalian ka sungaru keren menin dari daya buat demokrasi ya bun kwa banong ba na kalian jung ki sa ada ka instruction ka bateng sebaro ki kwik no susah ba kim dei ban ai ka nu ka NOC kram da yo ya ka jing bit na ni ya ka jing approval na po district council. Ini sampai ya kiko stambangi lap ba labun bun senam kan ka kador kane baik kunju. Te baling kentiu nama sutu pormenta ka mo kitiar kita ku typing ke kod sada ki imbol ki hable ki briujungi bandai inspect bandai baik ke site inspection te ka imbol ka TADA jong ki staff ki jungi. Karena kadang-kadang improve ya department but kampen keluar tu ya kikam tinggi lawan rai ni bersama. Tiar Ki bangi propose tak long kong ki GPS nangta ke GPS ke map printing equipment namar bat ngihap ban ai ki map mo mentangi encourage sigi breu kinuan ban pan ban sim ya kalan records nangi kamta mi ki jaka ki ba khap buat ten rengi susi bangimdan la ka jong printing machine tinggi haban pai tu ki breu syaba bagi haban seal te na ta kada ngi amba ka bahaya ngi ba ngindam na jong ba kumjuk ru ka tiar total station ngi amba ba dei ba ka survey ban le na ka yang ka survey jo ka lan ke jungi tengi ni ru la propose ba kindam di tiar tamai ban thiet dang ba lio ban pan bahaya ni yaki large major scale industry ngi la bu ka industry figi application figi di bandong samla medium ibu arlak stem dan dari small scale part ibu tang sepuh dah nama bagi satu bagi small scale gede ki balik beda ki beli jungi mo jadi ki baret baria ki kam dengan kuat ban pressure air la ni ban penhek ya ka fis